Hello guys, welcome back to my channel. Tementang ngelik chong kaya aquarium paradise ka bahap habanglo. Te yang ngelik dalam kaya pisata. Tementang adan hang ne bangan lek rung bangan lek pik ya kata aquarium gong kai. Okay. Te hang to nga ai ka tiket namar pihaban ai ka tiket bakin allow sia pi ba pindrung hapo. Bun bru ba kumba pilayo ide. Te ngiruk ngidang yayat ipara lek jangai sim video yang ngadung ngadang yayat kan. Babun breu te ka line ru ka jam yok reban lik wood okay ang don breu te haban yai suki ka best bape many type of fish you will get to see here shipon ki jai dok kha ba pin shim ha kane ka aquarium paradise namar ka dei kane ka jakka ban lik pitang ki dok kha suda okay ka best ba kane ka jakka ka dei ka sim nong kong yang bangan poi sa kane ru ki jai dok ka ki ba bem ide ki dok kha ru ndala page bha de gidok kha okay bun briu bhasha ne tingi ya kai kum to arngot mengabat ini para lok tengah adinang tong ya page gini gidok kha pe ikop re kum gi ngan ong kum gi ngam tip re gi jai dok kha yu gini page hang to ru gidok kha best pha kana jaka I can't believe lada pi kuat ban page warna Bangalore hajaka sa jongi nang ne kam jingai thang re ka de ka Jesse Nagar ki khodang ne jaka sa jongi pe la khot kam kalian nagar ka best ba ne jaka ka de kumno la de ban ai award yang ne jaka best ba is very beautiful ki dok kharu ni nai nyau su re ki jai dok khang ne lada pi wanda ka khmat la jong wan sakhid lagi khmat la jong ka best ba shooting acting video pin yo ban sim video nang ne kinjing best pi la batai shoot di hadinang to ngin pig ya gini gidok kha sau pan ini gidok kha gide rong sau pe jing best de hadinang to ngili pig ya gana ka jing ka badan hapo ki jing dok kha pe best bagis na hang ne ki nang ba ban penwandur ban pen ayu mo ki nang ba ban sna ban penwandur ya gini ki aka barok kha ki trim ha pe jing penwandur jang ki tem na yo ong su ki penwandur ka ka ying ki aka barok kabade la kum no la best ba kisna ki jai dok kharu kiri hang net pimnang batai sure ngam nang batai sure ya pi ki jai dok kha ayu re pik hang to kane de ga main point okay banga itna de tang ne sabar kadan kene ko kaba best ba pi kadan ka lidok khang to hapo ro nan sapan iya pc bit mo ndang la le chatu sipo namar ngintang dang ring video sene strong nan pen iya pc sene pi Puneo para lag jangau yeng hang ne upi chat mit support pe kini gidok kha pe ngam tibre ya gine dok kha yu gi khot saya text comment ma phi gi dok kha yu gi to ma nga te ngam la nhau su re ngam la jar kerteng su re gi jai dok kha hang ne sa batai ma phi sa inbox nga gi jai dok kha yu gi danang to okay nga kwa ban tip ngaro te mentang dan hang ne mangabat ipara lag jong nga okay nyilik sim video support pan pi punya ong sandor yang tengah ong up so ngaring video nama nga ku aban pen iya ki members nga okay family members pi singi best pi ki pen wandor pe nga sim video nama nga internet palat nga ku aban pen iya ki bro te mentang la don sene support ngan pen iya pi mo sipang satu kadan gali dok HP kinang ba pen wandur kabade kum ka to gali dok kha badan asenda jong ka sora de ngakan mau por bang ilik sora ka don asenda sora kinang ba pen wandur trim haban snaru te ne ong sandur yang tinga ong ha oi yeng hang to ngan sa sandur ya pe jing best day bun breu habawan sangkai nang neru kana ko umru ka best ba pe ki pen wandur te pe la batai sure pe ki dok kharit ke de pen wandur hang ne pe yu ne dok khau la big yang ne para lak changa pe si phang ma big bau ne dok phang subu ne dak tiu lawan pe umut bade ke jing bam ne kum no pelek kai tu ye tu dok khai tu dok kharu kam best phai tu dok kha ini ru la comment pha vai tu dok khai la yu te mentang la poi pasan dia ka main point pi octopus ru don tip re kisnai hang ne
ki di ki wan dor ki draw ki jing best te hang tu ngi la le nang ne pat kan ne ka de ka ayu ngan ongkom no ka badan ka umbat ka gelas ping ye ka best ba ka ne ru kisna pi kum no nga tingala excited ba na mar ba nga yo ban poison ni ti piru sa comment la da pi kwa ban wan te ngan yalam kaya pi nga don hang ne nga don siya ne sa Bangalore mentangan nga sa siya ne tila da pi kwa ngan sa yalam kaya piru mo nga tingala excited ba nga kwa su nga dang kwa su ban le siya to nga kwa na mar ba ka de ga best palat mo ngam patkot re nang kwa ban le sa sisin. It's very good. I can't believe, guys. Pi nyaring video lupa namar bang aku awan pen i. Ujing best TV. Pi kan ne pat on da pila dep rung pila thai pin yo ban song thai la ne bam jing bam hang ne okay. Da pi ko on buy ice cream food anything. Pila ban bam hang ne pila ban thit ki jing bam ba pi ko ban bam ti song hang to. Tingin la le no namar bang la de ke por ban le. Dengan pun kut nak kena ke video jangan tahang ni ingin saya share biang okay. Don't forget to share, like, comment, subscribe. Thank you so much guys.